Ngi sngew ban pynpaw ïa kata ka jingsngewnguh, jingsngewburom ïa ka sienjam, ka jingshlur jong kawei na ki seng jong ki samla pule jong ka jylla, kiba la ïohi ïa kata ka jingkyrthlep, ka jingwanrung be-aiñ bad ka jingknieh be-aiñ jong kita kiwei pat ki jaitbynriew lane kiwei ki briew kiba nabar khlem ki kot ki sla kiba biang, khlem kita ki jingpynshisha kiba biang, wat ba ki dei tang ki nong India ruh, ki la wan ban knieh ïa ka pliang ja jong ngi kum ka jaitbynriew. Ka Khasi Student Union ka la shim ïa kane ka sienjam naduh ba ngi ïohi ba ki la buh ïa katei ka khyrdop talasi bar jylla kiba wanrung be-aiñ hangne hapoh ka jylla ka jong ngi ha man ki jaka. Bad ki la shim ruh ka sienjam ban leit khynra ha man ki jaka trei jaka ktah hangne hapoh ka jylla, ban lap ïa ka jingshisha ba ka don ne em kata ka jingwanrung be-aiñ bad ki nongtrei be-aiñ hangne hapoh ka jylla. Ka long kaba sngewsih pat ba na ka liang jong ka sorkar MDA ka la shu khot hajir, ka la shu phah kem, ka la shu ai FIR bad ki la shu pharep 30 jait 30 rukom, tang namar ba kine ki nongïalam jong ka jaitbynriew ka jong ngi ki shim ïa ka jingbahkhlieh namar ka jingshngaiñ ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Te kaei kaba ngi kwah ban ong hangne ka long, kum ka sorkar MDA, kum u Conrad Sangma, kum uta u Chief Minister, u khlieh nongïalam jong ka jylla, ha jaka ba un sngewkhia ïa kata ka jingdon jong kita ki briew kiba nabar, kiba wanrung be-aiñ, kiba wan trei wan ktah be-aiñ hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Haba na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong ka department kam lah ban handle, kam lah ban teh lakam. Ki don kum kine ki seng lane ki kynhun jong ki samla pule jong ka jylla kiba la shim, kiba la ïatynrong lem ïa ka jingkitkhlieh namar ka jylla, namar ka jingshngaiñ jong ka imlang ka sahlang, ki trai ri ki trai muluk. Ka sorkar ha jaka ban appreciate, jaka ban ai award ïa ki, pynban ka award kaba ki ai ka dei pynban da ka FIR, ka dei ka jingwan kem shiteng miet shiteng synñia. Bad na ka liang jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong, ngi sngew ban pynrem jur ïa kane ka jingleh jong ka sorkar MDA. Bad ngi sngew ban pynpaw hangne ha kajuh ka por ka long ba ka election MP ngi ïohi bad ngi sakhi ba la dei lypa ka signal lane ka dak ka shin lane kata u ding sympat namar ka sorkar MDA. Ba lada phi dang ïai long biang kumjuh, lehse ha kiwei pat ki por kan sa poi ka por ba wat ban khliap lama ruh. Hynrei ha jaka ba kin sngewthuh ïa ka mandate jong paidbah, ha jaka ba kin ïeng noh nangne shakhmat ban ïeng namar ka im ka ïap, ka interest jong ki trai ri ki trai muluk, jong ka ri bad ka jaitbynriew, jong ka jylla hi baroh kawei, ka sorkar tang namar ban pynhun, ban pynbiang, lehse ban pynsngewtynnat, lehse kita ki contractors lane kita ki businessman, haba ki wanrah ki nongtrei kiba nabar, wat ki bym biang ki kot ki sla ruh, ka sorkar ka ailad ïa ki. Bad haba ki don kita ki seng kum ka Khasi Student Union, ka seng jong samla pule jong ka jylla, ba beh krad ïa kita ki briew kiba nabar kiba wan ban rung be-aiñ hangne hapoh ka jylla, ka sorkar ha jaka ban ai mynsiem, ban ai ka jingkyrshan, ban ai ka jingïasnoh kti lang bad ki, pynban ka ai award ïa ki da kita ki jingkhot hajir, da kita ki jingpynshitom. Te kane ka long ka jingpynbitar bad kynmaw ba ko sorkar MDA, u paidbah katba phi nang leh, u paidbah u la nang ïohi, katba phi nang kren, u paidbah u la nang ïohsngew. Bad lada phi don sha ka mynsiem ban shakri namar ka imlang ka sahlang, namar ka jylla, ban kyntiew, khamtam eh namar kata ka jingshngaiñ jong ki trai ri ki trai muluk, ka jingshngaiñ jong ki paidbah nongshong shnong, nongshong shnong jong ka jylla, phi dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh, ym ba phin pynsngewbha lane ba pynkmen namar kita ki briew kiba long ki businessman lane kita kiba long ki contractor, kiba kyntait ban ai kam ai jam ïa ki paradoh parasnam, kiba kyntait ban ai kam ai jam ïa ki trai ri ki trai muluk, kiba kyntait ban hikai ïa ka kam ka jam namar ki para shnong para thaw, ki kloi ban khot ïa ki briew kiba nabar, kim salia ba wat la ka don ka jingma ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te lada ka sorkar nangne shakhmat ka dang don ïa kata ka mynsiem ban shakri namar ki paidbah nongshong shnong ka jylla, Bad ba kata ka mynsiem shakri jong phi kam dei ban kut noh tang ha une u 5 snem, hynrei ka dang ïai bteng nangne shakhmat. Nga tharai ka la dei ka por ba phin peit ruh ïa kaei ka mandit bad ïa kaei ka jingangnud ka jingkwah jong u paidbah. Haba u paidbah um kwah ïa kita ki khar be-aiñ, um kwah ïa kita ki poi ei kiba wan rung kyrthlep hangne hapoh ka jylla ka jong ngi khlem ki kot ki sla kiba biang. Hynrei phi long pynban kum kita ki nongai jingïada na bynta jong ki. Te sa kaei pat phi dang khmih lynti ba u paidbah un ai ka jingïeit bad ka jingkyrshan na bynta jong phi. Te kane ka long ka jingkyntu bad ka long ka jingkyrsiew thiah ïa ngi kum ki paradoh parasnam ba ngi dei ban long kiba peit ngor bad hooid ngim lah ban ïa challenge lane ban pyni bor bad ki briew sorkar. Namar ba ki don ki tup ki tang, ki tiar siat ki jong ki, lane ki lathi ki jong ki, lane kita ki shield ki jong ki, kiban pynrit mynsiem, kiban pyntieng ïa ngi. Bad namar ba ki don ha ka bor ki lah ban wan kem, wan tan ïa ngi shiteng miet shiteng synñia. Tang ba kynmaw ba kata ka shiteng miet shiteng synñia kaba ki leh thombor ïa ki paradoh parasnam, ïa ki nongïalam jong ka ri bad ka jaitbynriew, ngin sa jubab pat ïa ki ha ba kut ka samoi. Bad hangta kin sa kyndit bynriew bad kin sa peiskor, tang ba kam myntoi ïa phi ban babe ynda ka por ka la dei.